Phi la don jingmut ne em ban ïoh khyllung? Kine ki dei ki saw tylli ki mak ba donkam ba ngin tip. Sdang ïa ki folic acid tablets jong phi. Leit ban vaccinated pyrshah ïa ka rubella. Sangeh noh ïa ki jingmlien ban dih kiad bad smoking. Sdang noh ïa ka balanced diet at least shi bnai ei ei shuwa ban ïoh khun. Bad check ïa ki blood sugar level, thyroid status bad ka hemoglobin timing jong phi baroh arngut shi lok. Ka Hynñiewtrep Youth Council South West Khasi Hills District ha ka 6 tarik Nailar 2024, hapoh ka jingïalam u Pynskhem Kharjahrin, General Secretary KHYC South West Khasi Hills, ka la leit ban ïakynduh ïa u Deputy Commissioner ka District South West Khasi Hills ban buh ïa ka jingthoh halor ka phang ban pynkhlaiñ ïa ki lad jingïada bad ban peit ïa ka jingrung jingmih ki briew kiba nabar, khamtam ha kum kane ka por ba ka ri Bangladesh ka don hapdeng ka kynrum kynram na ka jingïakhih samla pule. Ka seng ha kane ka sngi ka la dawa ruh ba dei ban pynkhlaiñ ïa ka jingpeit pyrman bad ban pynbiang ïa ki bor jingïada na ka bynta ki nongshong shnong ha ki jaka khappud, khamtam ïa ka Borsora, Ranikor, Nongjri bad kiwei kiwei ki shnong kiba marjan bad ka ri Bangladesh. Mynne ka mynta ka sngi la ïoh ban kynduh ïa i khlieh duh jong ka district jong ngi, i Deputy Commissioner. Ha kaba ïadei bad kawei ka issue kaba ngi sngewkhia shikatdei eh, kaba ngi ïohi bad ngi sakhi lang ba ki social media. Te hooid, ngi sakhi lut hi baroh. Bad kumba ngi ïoh jingtip ruh bad ki para dkhot kiba shong ba sah ha kitei ki shnong thaiñ khappud bad ki thaiñ border. Te ngi la bthah ruh ïa ki para dkhot ba kin long kiba peit pyrman namar ka jingjia kaba jia mynta hapoh ri Bangladesh, kaba ngi ïohi ba ka don ka kynrum kynram, kaba ïadei bad ki khynnah pule hangto hapoh ri Bangladesh. Te ngi dap da ka jingsngewkhia ban ïohi bad ban sakhi lang ba ki social media bad lang ba ka jingïoh jingtip bad para dkhot ïa ka rung ka mih jong kine ki bar ri. Ta ka daw mynne mynta ka sngi la ïoh ban kynduh ïa i khlieh duh jong ka district jong ngi, ban dawa ban pynkhlaiñ, ban talasi bad ban peit bniah ïa ka rung ka mih ki briew na bar jylla. Te hooid, kumba ngi ïai ban ha ki por ba la dep, ba ha kum kane ka por ngi ruh ngi ai kti kamon kti kadiang ïa ka ban ïatreilang kaba ïadei bad kane ka bynta ban peit bniah, ban peit pyrman. Namar ka shongsuk shongshngaiñ jong ki para doh para thaiñ kiba shong ha kine ki thaiñ khappud. Te kumjuh ruh ngi dawa na ka government ba haba ha ki por ba la dep, haba don ki jingïakhih ïa ki seng khlang, phi pynjur ïa ki jingpahara naduh ki pulit, ki BSF bad kumta ter ter hapoh sor kata ruh. Te ka myntoi lada ha kum kane ka por phim shym la khmih bniah, ha kum kane ka por phim peit lem, kaba mut kan don jingmyntoi aïu na bynta jong phi kaba tang ha ki por ba khih seng bhalang phin pynjur ïa kita ki jingpahara. Hynrei ha kum kane ka por kaba ki para doh para snam ki donkam, lada phim peit bniah, phim peit pyrman lem na bynta jong ki ruh, lada phim ai lem kata ka jingshakri ban peit lang ïa ka bha bniah na bynta kito ki para doh para snam ba shong thaiñ khappud, ka mut kam don jingmut kata ka jingai jingshakri jong phi ban pynlong kita ki lad jingïada. Te ngi dawa na ka government ba ngi ruh ngin ai ka jingtreilang, bad ngi dawa ruh na ka liang ka government ba kan pynkhlaiñ ïa ki pulit hapoh ka jingtreilang ruh bad ki BSF ha kita ki thaiñ border kiba khamtam eh lyngba ka Ranikor, nangta ka Borsora, ka Nongjri bad ka Balat. Kaba ngi ïoh jingtip ba hooid, kaba kham pynkhia thaw ïa ngi ka long ba lyngba kito ka wah Ranikor, wah Umpung, kaba ki fencing ha kito ki wah kim da long than, ha kito ki rud wah kim da long than, kiba biang haduh katta katta ban teh lakam ïa ka rung ka mih jong kine kiba nabar. Na kata ka daw ngi ban jur bad ngi ban ba ka government kan peit lem, khamtam namar ba hapoh ka district jong ngi bun na ki shnong ki hap hapoh ki border.